Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi shakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog haka kharwai trik menta ubnang ki MP kaliang persha jong ka yeng dorbar thawain lok sabha ki bedon hapo ka shatri jong ka India block balam khmat da ka seng congress ba kantup ya unong yalam kaliang persha u Rahul Gandhi u Malik Arjun Kharge ka Priyanka Gandhi Vadra kinong yalam ka chief sena UBT ba kantup yo Sanjay Rao bat ka Priyanka Chaturvedi u Akhilesh Yadav jong ka Samajwadi Party bat da kispa ngot ki wai pat ki MP kala sha ka lanti bat sha kamno haki board pulit kanong ba Delhi Kapor bakimi ban ya kejat na parliament bat tumu ban lech office ke election commission jongkari India ban penpau ya kajing singo persya jongki Halor kajing suba donkti bat ya stop hapreng election commission of India bat ka sarkar BJP Halor kita ki vote to lani kita ki chori vote kumbkhot hakatin Hindi bat theft vote bat hakatin English bala tampa de ki Briew jongka election commission ki badon kti ban le ya ka special intensive summary lani kasar jong electoral roll bayadai bat ki kateng jong kinong thep vote ke jala Bihar tang ban job sok ke seng BJP lengba kita ki vote hok hak MP election 2008 saw badang shudam ti perlok kumban shupen ken mau ya pi baka seng BJP kala job haduk khat artli ki parliamentary seat na ki saphotli ki seat hapok ke jala Bihar kabayo markat jo bat ke seng JDU kan baka bapli ke seng congress bat ke job tang lai seat na ki saphotli ki seat hak MP election 2008 saw na ke jala Bihar unong yalam kaliang persya u Rahul Gandhi u laong bakum kani ke jo kurkom le buto Halor ki kateng jong kinong tabot hak electoral roll bar kajing pendon kam bakla yakin kateng jong kinong tabot da ki Briew jong ke BJP kala jiaro hak jala Maharashtra bat Karnataka ya ka bakila dep ban persya tang baka seng BJP kabadon hak bor sen syar kala persyang ban tep miaulut ya baro kijing shisha bat kala job bon lengba kita ki vote hok ki board pulit jong kanong ba Delhi ke liya tho sekirat pathai ko board bayakani ke jingyat pa ba jong ki spangot ki MP ke India block na baro artli ki yeng dorbar thawan kri bakantup ya kerja sabha bat ke lok sabha kadai kabala shupalong hi klem de yo jing betchwa na ki por sarkar kumta ki pulit kim ban se ban kem bat ban thepno ya ki MP bayale persha haki boss bat ra ya ki saki police station kum kalan ban yada na ka jingla ban mi kinu ki huri hura bat jingjia ki bala ban kata ya ka chongsuk chongsan jong kanong ba Delhi barok kawai hakani ka jingya ba ki MP ka India block Ngut ki MP kantai jong ka seng Trinamool Congress ki le kitlot bat kelon bat haban kit yaki shakita ka suman ka sarkar BJP kum ka badan hakabor kala kantat war bat ong bakali ka jing keno ni ka jing pharep jong ki ni ki seng san himasima jong ka liang persya khamtam ka seng Congress bakadon ka takajing le to ya ki kateng haki electoral roll lengba ka special intensive summary ha Bihar kadai ka bamdon nongrim AA ro m kala penksan bak election commission hi kala de pelong ya ka jing toket ka babnia bat kala penshairo Halor ka ni ka false allegations kumbala keno da ka India block lengba ki saki sabut ki babyang ban penshisha Halor ka ni ka benta kadba ha ka hearing jong ka Supreme Court pat hakabala shong bisar ki Ngut kinong bisar badon buram bakantup ya u justice Suryakant but u justice Jomalia Bakshi kabala long hakakat artik unai lar 2008 uway na ki renowned political activist kari India but uday ro uway na kinong mudoi ubala challenge persya ya karai jong election commission ke India ban pelong ya ka special intensive summary hakajala Bihar shwa ka election MP 2008 saw u Yukendra Yadav ban penshisha Halor ka jingle to jong ka election commission hak po ka jala Bihar u Uganda ulawan yalam chisendon yaki Ngut ki Briew hakmat ka yeng bishar ki bala shakta shisha hak special intensive summary ha Bihar ki Briew ki badang kidang shat kidang klan ba handai ki bala syak penyap jumporno ong u Uganda bat ulapan ya ki Ngut ki Briew Markhmat bat hakmat jong kinong bishar jong ka Supreme Court kibayang hajan jong ubat ukdeu ru dekat kati bat ong gunung besar badan burampet kini ki Ngut ki Briew kidang bat ki yang menta hakmat jong pikum kita kisaki Halor ke jing le tok le syukur ke election commission ban penyap jubor yaki
Hakata ka special intensive summary ke jela Bihar namar baya ki kerteng jongki la delete no na pok electoral roll shwa ke MP election arjat athosau kan ba umuktiar ubam ikmat pat ya ke election commission u senior advocate Ramesh Dwivedi ula pendem de ka baong bakani ke jingle jong u Uganda Yadav kalong ka bamdon nongrim AARM namar ula shuwanra khnang yakini ki anut ki Briew tang ban yo le drama hapok ka yeng bisar Henry Kabab uyukan dra ukhams ko palapat kalong bawat way na kinong bisar ka Supreme Court ro open kesan ya ka statement jong umuktiar election commission bat ong bakani ka jingja ka teng jong kini ki angut ki Briew ki badang im kala bandai kata ka inadvertent error ni ka jing bakla hakapol bakile ya ka special intensive summary ki klemut lapa ni lek nang bat hendai kadai tang ka jing bakla ka badang la apat ban ya penbet unong bisar ul ongru ya Uganda wala kataro kayeng bisar jong ka Supreme Court ka simkhia ya ka point ka pilawanra hakmat jongka kada Uganda ya dapat ul persya baik de ka baong ba kani ka special intensive summary ni ka sa ko balatip langkat kadai ka bala lek nang da ka sarkar BJP ban yo le thok le syukor da ka election commission kat kum ko hukum jong ka seng BJP namar le lek nang ya ka da ka jingtmu ban penduk penampak ba ya ki kerteng ki babon nak electoral roll ni kata ka mass exclusion of names from electoral rolls kamtam ya ki kerteng jong kinong tabot ba ka seng BJP ka suba ba kimdei kinong kersan jong ka potang baki weki political party can hear kajing yo abot pat ban job sok maka hak MP election tip parlok hadok katno kini kajing keno markal yang kala banlong kabasisha habakum ni manga mapi kum ki pat ba ki basutap ya ki vote kum ki hok ki jong ki yanu nginnet bat yanu pat ngin kentat ban ngai habaki nong sya mudui bat kinong mudui persya ya ki ta ki vote tu jong ka seng BJP baro adyang ki don ya ki jong ki sakhi sabut ban pensisha ya ki jong ki nong rim jong ka hok bat ka pop thatu kum ki nong India pikubur mo pat ba ka don shisha kata ka jingle don bor haki babon ba ki rukom da kata ka sarkar BJP khamtam haki jala ba ka sanshar maka wat hamikalia ro I kumba ka sarkar BJP na Delhi kelas sedang bantrei bor ba lengba ka sanshar khadar da ka bapendon kam da ka bor jong ka pisa wat da ki pat ba kimpat mon ya ka parti haduk menta namar bon hi ki keno baik ba karang dei kata ka parti ka ba persyak bha ya ka jengit kristan ha India ti perlok ban penkut ya ka video le da pidon ban kentho halor kata ka nongrim ka ba baka don sisham kata ka jingde don bor ba sensar don bor da ka sarkar BJP hakaleng kari India sngoba ban dia kentho don burom ha ka comment box khnang bangin ya tip lang parolok play shibon ya kapor chong pi sngoba what glad ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya ka YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video